nga ai khuble yipi ki parari nga dap de ke jinkmen banedon benta bat phi hagani ka sien ka bakhandai pu pra jongani ka program ka man ki bat hagani ka jingat lenti bat dap spa artan da ka jingishim benta jong phi baro ngilala ban penlong ye ka man ki bat kum ka rensan ka basngutanat tam ban pen pawi ki jing sngo man lau bnai ha ka dur jong ki jing tho ka bada ki million ka man ki bat jong ki babun ki briu kala poi shanga pitip ye ka bor jong ki jing perkhat jong phi kumju ngilayo I bat sngo thu bat kumno ba ka bor jong kari kanang klein da ka bor ka imlang salang ngalamat ikani haman ki program ka man ki bat ngala priang ru kumju ngakan mau ha ka sngi bangilai kren ban kentiu ki jingile kai tenrai kari India ban sngo tanat iki bat ban nang ru naki ha ka man ki bat ha balai kren shapang ki kun ban riu nari India ki pai kari kila kentiu lang iki kumju mentai kini ki kun menriu ki balashna na kari India kila yu shibun ki jingdawa na keleng kiri ka perthei habangi ekran shapang ka rukom yathu khana kari India ha ka man ki bat ka jing paunam jongki kala pur keleng ka perthei ki briu kila nang sengu jan bat ki themmei ka rukom yathu khana kari India parlok phinla ban kan mau ba ka sngilang khu snem kha usadar patel ka ta bala tip rukom ka unity day ngilai ekran ki lightly ki jingye ko ha ka man ki bat kini ki jingye kop ki kintop ki jingruai ki jingkin uot ne lulubai bat rangoli ne thorong ki badon ki jingye dei bat ki jing idri ngasngu kemen bane thu ba ki don palat sanlak ngut ki briu na ki palat news pa tli ki district hakeleng kari ki balai shimmenta shirhem ki khna ki balasan bat baro ki lai shimmenta ban pha ki kam jongki ha ki arpho tam ki jai kitin ngai khublei baro ki balai shimmenta ha ki jingye kop iwei pe iwei na phi phila long ki nong job ki badon sap hala ki jong ki hok long try phila ye pen I kat no ba phi don ki jing I na ka benta kari India badon shibun ki culture ba ye pher parlong menta ha ka ni ka sngi kalong ka bade ye nga ban kan mau ye ka lata mangeshkar ji namar ha ka sngi bala sedang ye ka ni ka jing ko ka lata didi kala tho lengba ka Twitter bat kin tuwi ki parari ba kin sngob ha ban ye shimmenta ha ka ni parlok haka jingi kop tho ekisur kan uot lulabai ya ka kerdan bandingkong la job da UBM manjunat ji ula yo ekni ka khusnam na ka benta ka jingkin ut sur ka bal aikerteng malagu kanda bala tho haka ktin Canada ula yo man sim ban tho ekni ka sur kan ut na ka jingkin ut ka kami bat kami I jungu la da pin snap phiru pin sngu tanat ba malagu kanda malagu kuse ಮಲಗು ನನ್ನ ಜಾಣ ಮರಿಯೇ ಹಗಲು ಕಳೆದು ಈರುಳು ನೆರೆದು ನಿದಿರ ದೇವೆ ಬರುವಳಯ್ಯ ತಾರೆಗಳ ತೋಟದಿಂದ ಕನಸ ಕೊಯ್ದು ತರುವಳಯ್ಯ ಮಲಗು ಕಂದ ಮಲಗು ಕೂಸೆ jo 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 thia kunlung thia iba shimpang jonga kasngi kala lej bat ka jingdum ka don ki angel ban pin thia kinwan na ki per jong ki klur kan wan ra jing phos niu ye phi thia jojo jo udinesh gowala unongshong shnong ka district kamrup na Assam ula job eka kerdan baar ula tho eka surkan uat na bentai kinong thau kiu khndo bat ki kiu bat ki tiar nar kohar kokae munati anise munati aseno ki khuli sai dekhilo koharor munati munate ase banbati amare moinai koharok hudisai kinui banbati unong thau kiu ura lapla don ayu hapo jongka habala ple lalap ekapla unong thau kiu don ki bol ba itnat hapo jongka ki kunben riu jongi ki kili ya unong thau kiu katno kini ki bol barin kum ki jingruai ba ki surkan un ka jingye kop tho rangoli ru kalong ka ba pau bha kinong ishimta ki lashna bat pha ki rangoli ba itnat ubala job ekani udiu Kamal Kumar na Punjab ulashna ka rangoli ba itnat bha ha ka dur u Netaji Subhash Chandra Bose bat Amar Shahid Veer Bhagat Singh
Kadba usacin Narendra Apsari na Sangli Maharashtra ulasna ya kadur ka Jallianwala Bagh ka jingsha penyam ba ka jingslur o Shahid Udham Singh. Ugurudat Ventakar na Goa ulasna penwandur ya kadur u Mahatma Gandhi kadba ka Malati Selvam na Puducherry kala banjur halor buun kinongele lai luit. Kinong job haka jingye kop tho jingruai 8 kilong uti Vijay Durga na Andhra Pradesh ula pha haka ktin Telugu ula yo men sim shibun na Narasimha Reddy Guruji unongele lai luit ba pau ka than jong u phila aru banyo sngo yiki benta jong kani jingruai u Vijay Durga. రేనాటి సూర్యుడా వీర నరసింహుడా భారత స్వాతంత్ర సమరపు అంకురానివి నీవురా అంకుశానివి నీవురా అంకుశానివి నీవురా తెల్లదొరల నీతి లేని నిరంకుశపు దమన కాండకు సలసలమని మరిగిన నీ నెత్తుటి ఎర్రని కాకలు రేనాటి సూర్యుడా వీర నరసింహుడా. Kasngi ha upuat karenadu uriuslur Narasimhau usumbai kinongele lai luit kari India ubakraw. Habakmi egajing tombor bat senshar don bor ka sorkar pareng. Kasnam jong me kala penplu egading. Kasngi ha upuat karenadu uriuslur Narasimhau. Hadin ke Telugu mentangan pensngawi pi ki jingruai hakaktin maithili lapha do Dipak Vasji ulongru unong job hakani ke jingekop hakaktin maithili. भारत दुनिया क शान छैयो भैया हमर देश महान छै तीन बगल छै समुद्र से घेरल उत्तर में कैलाश बलवान छै गंगा यमुन कृष्णा कावेरी कोसी कमला बलान छै हमर देश महान छैयो भैया तिरंगे में बसल प्राण छै. Kari India ka jing sarong ki para shenrang ha ka prathei, kari jongi ka bakraw, ker tawir da ka duryaw ha ki lai benta, ka Kailash ka klain shapang shatei, ka Ganga Yamuna Krishna Kaveri, Koshi Kamala Balan ki don hangta, kari jongi ka long upara bukodor, ka lairong ka long uklong snam. Parlok ngangit pila sengutanat ikini baro, ka tup jong ki ba kum kini ha ka jingye kop ka long ka bajrong bha, sngobha leit sha ka website ka Ministry of Culture, pej bat sngap iki rengkat ki bahaying hasem jong pi pinyo mensim shisha ki parari jonga larade sha phang ka Banaras ka jingkmi jonga kan lej bej sha u Ustad Bismillah Khan unong roi ba paunam dang ha ki kindiat sngi ka khusnam Ustad Bismillah Khan Award la ai sha ki riudan sap ha kaliang karwai ga siaw bat ki we ki sap pen pau kilanang kentiu ya ka jingya ki kamdon sap bat karwai ga siaw bat ka jingkiu shuprang. Kani ka kentup iki riudan sap kibala penki em ye ki tiar tem jongki kibala sedang ban hier kat dang mi ki por sngap hai kini ki sur. Hatu pila ban batai ya ka kerteng gani ka tiar tem pin pe phang satia gani ka tiar tem la tip ya ka ka kerteng sura singer bade ka sur la thaw da Ujoydip Mukherjee ulong wayne ki samla bala yo ka khusnam Ustad Bismillah Khan Award kalong ka bakhamnyar ban yo sngawi ki jingsawa kani ka tiar tem nadu ki post nem ba sanpho ba nrupo penban Ujoydip ula trishitom ban shna ya ka sur singer bakan long biang ka bapau kumju ka jing persang ka upalpu nakmani kabala yo ekani ka khusnam na kabanta ka tiar tem Carnatic instrument ha ka mandolin kalong ka ba aiben sim shisha u Sangram Singh Subhash Bhandare ulay yo ekani ka khusnam na kabanta ka warkari kirtan ka thup kamde e tang na kabanta ki riudan sap ha karwai ka siaw ka put ka tem ka V Durga Devi ji kala job ya ka khusnam na kabanta ka karakatam ka rukom shat na menbarim. Sa uwi unong job ikani ka kusnam ude Raj Kumar Nayak ubala penlong ya ka Perini Odesi kabala ne hadu shispa shisngi haki laipu waitili ki district ka Telangana mentai ki brew kila ai kerteng yu kumus im ka Perini natyam kadi ka jingshat bala ai buram ya ublay shiba kabalong ka bapau bha ha ka por senshar ki Kakatia
Katan rai la ne ka jing senshar ka dang don ka jing ede hadu menta hatelengana. Sa uwe nong yo e ka kusnam ude usaikom Sur Chandra Singh latip yu una ka benta ka sap haga bashnai ka tiertem meite pung. Kani ka tiertem ka don ka jing ede ba ka jila Manipur. Upuran Singh ude uwe ni kirudan sam ki baduna du khotmet ubalapaw hagi babuan ki jat jing tem jing ruai kum ka rajula malushahi niauli huda bol jagar. Walaupun mi bun ki audio recording ba yade bat kini. Upuran Singh ula job bun tili ki khusnam na kabenta ki sap haka folk music festival kablalong ha Uttarakhand. Namar ka jingduna ka por nganam la banikran lut sapang kinong job ya ki khusnam hangni penban ngangej ba phinpuli sapang jongki. Ngangej ru ba baro kini ki ridon sap kindang yai biteng ban ai mensim ya baro nadu tenrai ban penlong ya kini ki sap aka performing arts ka banang ki saprang. Ki para ri jonga ka bor jong ka Digital India kalanang yai sakhi haka jingya state kari. Bun tili ki apps kila trei yala ki kam bapher bakrau banwanra e ka bor ka Digital India shaman la ki tliwing. Ka wini kini ki app ka de ka e-sanjivani. Kini ka app ka yarap yepi ban yetu e ki doktor shapang ki jingshitom jong pi lingba ka video conferencing na shajangai. Ki brio ki bala pendan kami kini ka app ban kendu doktor kala poi shadu ke shi folklor tam ngut ki brio hadu menta. Pila ban muddur shi folklor ki nong pendan kam tang lingba ka video conferencing. Ka jingye de ka bajantam ki nong pang bat ki doktor. Kani ka de shisha ka jingjob bakrau e. Naka benta kani nga ai kuble ki doktor bat ki pai ba ki bala pendan kam ye kani. Kani ka de ka nuksa ka babha kumno ba ki brio hari India kila penlong ye ka technology kum shi benta ka jing im jongki. Nila sakhi ye ka e-sanjivani teleconsultation app ka bala long ka jingarap shisha haka por ka jingdon ka klam coronavirus. Ngakwa banikren ki doktor ba ki nong sha sumar bat ban kentup haka man ki bat. Khalang bangin nang khamshai shapang kani bat ngalayo banikren bat i doktor Madan Mani na Sikkim ubala pendep ika MBBS na Dhanbad bat ika MD na Banaras Hindu University. Ubala yarap lengba kani ka app shaki spa ngot ki briu haki thain nong kendong. Ngalakali shapang ki jingpuli jong u bat ulay tu ba ula pendep ika jingpuli na Banaras bat ulay tu ba umsham la yo shu ban let sha Banaras na du bala pendep ika jingpuli. Kumta tip shu ika jingkala haki ni kisngi ke bamenta ha Banaras. Bat kata ka day na du usnem araja henriu bat ngala ong yu ba ude ban let biang shathi. Bat ngala yetu ba ngala fu ni namar ba usa shaki benta ke ba jingai e na ki lu mangkashang ka Sikkim. Bat ban trei ye kani ka kam. Bat ha jing batai jong ula ong ba ki briu shathi bunsin ki ha ban penlut bai kali da kispa ban poi shaki jaka ai jing sumar ki ba jantam ba kataru ka bomtikna la kini kendu na emi ki doktor hangta. Kum taleng ba kani ka app ki briu ki basa jingai katno ru ki la bej bani kendu bat u. Ki CHO jong katanat Health and Wellness Center ki yarap iki ban penkendu bat ki doktor bat ban batai bania shapang jong ki. Ki jupa iki kot don kam sha u lani ki jupuli ru lada kimla ban pha. Bat ki don ki por u yatu yangi bahadien ba ki lada ban pej iki jing tho barim ban lada ki nongpang ki yatu iki jing shitom. Ki jupa ban let yekendu iki CHO ban khmi bania kum kanuksa lada don ki jing siep haki ki jat ne ki jing dap shedem bat ki we ki jing shitom badon kam ban yok ta ban sngu thu ulo ong ru ba ki jupendan kam ru e ki video call na lor ka jing kren ling ba ka phone bat ki nong pang ki sngu tanat bane kendu e ki doktor Marjan kumta bat ki sngu thu baru e ki dawai ba ki de bandi kum kanuksa ki badon ki jing pang shini bat hypertension kim dan kam ban ya jingai ban kilyang e ki dawai kila daka basuk ban yo e ki dawai na kini ki jaka ajing sumar ki bajantam. Kumtangal ong yu Madan Mani bahateng ki briu kim hun setia klem da yo kendu iki doktor te kumno usngau bat kumno kinong pang ki sngo halor kani Umadan Mani ulo ong bakalong ga bashisha badon kam bani kendu markmat bakin tip bania Henry menta pat ki pendan kam ki CHO ban le ekani da ka jing ajing mut jong u bat ki nong pang ki batai ki jing shitom bat ki pen i ki lengba ki video te ki nong pang ru ki sngo hun ni kani bat ngala kali hadin kani ka kam baro ka eiga baki briu ki juong ni ainong yu kumu doktor. Ulay tu baka jinghun men sim kalong ka bakraw shisha, badaka ni karukom ka juk technology kala wanra jingkimen shisha ki pai ki basa shiki jaka bajngai bat kendong tam. Parlok kalong ka bashisha na ka jingkren jong u doktor Madan Mani baka e-sanjivani app kala yarap shibun e yu. Hadin bo doktor Madan Mani mentapat ngalayo banikren bat uwei pat umadanji. Uni ude Madan Mohanlalji naka district Chandoli ka jilla Uttar Pradesh. Kalong ka pelaru baka Chandoli ka don marsanda bat ka Banaras.
Ngalat tuat jingbut na u madan mohon syapang ka jingi syam jung u kumunong pang da ka bapendan kam yakani ka ap e sanjivani. Ulayatu nga bo udani ka jing pang shini bat ulayatu bo uju ha banyat kumbasan hadu 1 kilometer ban lek pha sumar reladi man kapor. Bat leng ba kani ka ap ujula ban yo e ka jing sumar ba biang bat ikendu ru iki doktor bat yo iki dawai. Uloong ba kalong shisha ka jing kerku yu bat ikiwei ki paranong pang ru kumju. Habang ngalakali laki di ki ju ki doktor ke basumar ne ki don ki weiru. Ulayatu bala jupha ru de ki wei ki doktor. Habakim la ban syempang ki jing shitom ne ki tin ba ki kren. Barabang ngalakali syapang ga jing mentoy ba uyo uloong ba ula mentoy shibun e bat beki nong snong ga snong jong uru kumju. Menswa habaki let don kam ban shim dawai ki haban yang da ulanyu bajrong na ka benta ki jing test ki ba pher. Kat ba menta pat kim don kam shu na du bala pendan kam mi ka ap. Bat kapor kababuan lala shisha ban tingkai kumju ru e ka jinglut jingsep ong umadan mohonji. Shu ula benrap halor ki jingkeli jonga la usngau yo mensim habau yo i ki doktor da ka bo ong bakadon ka jinghun mensim bat sngo kemen yakani ka jingpen biang ka sorkar ha ka ba kim don kam shu bandang penshitom than yeladi. Bat kumta ula kularu ban ya samlem yakani bat kiweide ringkat ka jing ai khuble jung u ya ka jingla ban penbha ya ka Khasi Vishwanath station kabadon habanaras. Parlok ka i sanjivani kalalong ka ap kabala plaj emi ki babun ki briu hakari na ka benta ki riu pedeng paj ba ki basa ki jakalum. Kani ka ka bor jong ka jingki thamai ka juk digital kari India. Bat menta ngila saki ka jingta jong ka haman lagi benta. Pila tip ru menta ya ka bor jong ka UPI kari India. Ki babun kiri ya ka perthei kila syakring haka. Dang haki kendiat sengi baladem ka jingete ka UPI bat ka penau. Kala don ha pedeng kari India bat Singapore. Menta ki briu ha Singapore bat India kila bane pha pisa leng ba ki mobile phone kumba jule hala ka jong kari. Ngas ngo kemen ba ki briu kila sedang man shim kini ka kabuk siar. Lakalong ya ka e sanjivani app lane ka UPI kini kila long shisha ka jing kerku ban pensuk ya ka jing im baman kisngi ki briu. Ki parari be i jonga habaki sembai jong ki simbat ki marat ki sedang ban dujai hakari. Ban tingkai la ya kren ya slok ru ha ka perthei ya kani. Kidan shibuan kilat ki rukom hakari jongi ki bala du no wat na ka jingmut jing perkhat jong ki briu. Henry mentala persangpat ban pen ki em ki da ki bor ka jingi shim benta pat ba bat ban yathir syapang kani ka e karensan ka babyang tam light na ka man ki bat. Mentanga kwa ban tu ep ya ka ban pen kemen ep bat pen sngo sarong ya ka jingdon ki berim baja. Ukanchan banerji ubashong basa ha Amerika ulai yo e ka jingkhmi jonga ha ka we ne ka jingelap syapang ka jing penne pensa e ki berim. Ngala ai khuble yu. Parlok ka tribini kumbhu Mahotsav la penlong ha Bansberia mentau benai ha ka district Hooghly jong ka Jilla West Bengal. Palat pralak tam girunget kile shimenta haka. Pitip ika jinglong kerpang jongka. Namarikani kerukom le niam la penki imbiang hadin news pa snem. Walakani ka jingle niam kadai ka bala dab hajar snem penban sngosi bala pensange eka news pa snem menshwa. Ladai ban sedang biang eka hadin ka jingyo lai luit kari. Hose kamshem la long kumta. Arsnem menshwa kani ka jingle niam kalas dang biang lengba ki briu besyong basa hangta bat ka tribuni kumbhu puri chalona shomiti. Ngai khuble ye baro ki briu ki belai dan benta bat kani ka seng. Amtang ba phi penne pen immi ki rukom ki berim penban ba phila yada ya ki culture berim baja jongkari India. Parlok ka tribuni ha West Bengal la tip kum ka jaka kentang ka badaki spasnem. La labru iki jingtho kum ka mangal kavya Vaishnava, Shakta, but kiwe ki Bengali literature. Ki babuan ki kot history ki yathu ba shisien kani ka thain kalong ka pedeng jong ka Sanskrit ka jingnang jingtip but ki culture kari India. Ki babuan ki riu khu ki ngej yaka kum ka jaka kentang ban pengam hakapor ba penlong yaka kum hakamak Sankranti. Pinsyamru shibun ki Ganga Ghat ki Temple Shiva but ki ying hendai bala subor de ki daubertha hatribani. Yaka kum mela la penlong mensyam snem ban penne eki barim ka tribani bat pen impat yaka burom jong ka jingle niam kum. Hadin news pa snem laisngi ka le niam kum mahasnana bat mela kala wanra yaka bor bathamai hakathain. Bun ba kirunget kilawan poi man kasngi naka benta ka Ganga Arti Rudrabhishekam bat yajna naka benta laisngi. Mentau snem gani ka le niam kan kentup ru yaki bun tli ki asram monastery bat akhadas.
bat ki babun kiriti badon jing eso bat kirukom ki Bengali kum ka kirtan, boal, godio, nritis, srikol, pottergan, chaunach, kabanlong ka jingkring hakapor janmir. Kani ka jing persang ka bade yero ban penisno ikisamla bat ka menor jongkari. Kidan buon kilat kirukom menberim hakari badon ka man penki embiang. Ngangit baga jingkren halor kani kanang ay mensim shushu ikibriu hagani ka benta. Ki parari jonga ka Swachh Bharat Abhiyan kalapan kalai ka jingmut jong ka jingishim benta patba hakari. Ki briu ki yetu yanga shapang kino ki kam bayadei bat ka jingkhuat hakari. Kawai ni kini ka jingala patba ban pen khuat ka bala kring yanga ha Haryana hakashnong dulheri. Ki samla hangni kilarai ban penlongi ka nongba biwani kum ka nuksa jong ka jingkhuat. Kumta kila sengi ka Youth Cleanliness and Public Service Committee. Kidkhot kani ka committee ki juan poi habiwani hakapor sau baji dang step perngap. Ki etri lang ban pen khuat ki benta ba pher jong ka nongba. Kila de ban pen khuat shibun ba ki jakliana keleng ka nongba. Parlok ka waste to wealth lani ka jaklia shaka spa kala long ka phang ka badon kam haka Swachh Bharat Abhiyan. Ka Kamala Muharana na Kendrapara District ka jila Odisha ka donya ka kenhuan yarap yaladi da ki kinte ki jushna bunjat kum ki kriya ki jingpeniang mobile phone ki songdot bat kiwe de ki jat jing song. Kala long kalat aikam bat yo kamairu bat kumju ka jingle khu yeki. Nila banno senyang shibuan ban pen khu yakari India ladangi terang bat angnut shisha. Ngide ban kut jingmut baro ban pendankam yaki pelajan haka jaka ka plastik. Ka jingkut jingmut jongpi kan ai jinghun shibuan bat kan ai mensiam de yaki wei kumju. Ki parari jonga menta sashisien ngie keren biang shapang ki babun ki benta ba ai mensiam. Yasngap lang yaki rengkat bat ki bahaying baro shisngi. Kat banginang ikren shapang ka jing trishitom hakari kat tangin nang yu bor. Dakani ka bor mentang ila poi shaka benta ka ba khandai phupra jong ka man ki bat. An saraki ka holi sa khindiat sngi nang ni ka jingkublei holi ye phi baro. Ngide ban rakhi ka jingle niam jongi rengkat ka jingkut jingmut ban pensawai ka sur vocal for local. Watnam klet ban sam ye ka jingi syam jong phi bat nga. Dat hadu kata ka por khublei shibun. Haka weipat ka por ngine kendu bat ki weipat kimat ka bethamai. Khublei shibun ye phi.